Mi pau kan ne ka khrowo khobor hadin balai thol pa u pastor first born shooting yaw jumai ba uban jia gani kari khasi jain tia jongi bat ka ongkum ne khandiat shaphang kan ne ka jinge thol pa pastor shooting ngalas nga ba ka jinge thol pa jongi ka long arhoi trik juliu shaneng kandai ka siyat juma I ongmo te arhoi trik juliu shaneng I ong kata kamot kisngi kipor ki tarik ki bnai ki basyakman ki banang wan ki bon te omla bantip hakano katarik banai kan jamo tangba ki jing khnyo jumai kin ja bethi ka bible kala de pan ni tholpa latho baha kisngi ki bakhado pinyo sngew ki jingja ki thma bat ki jing khnyo jumai hakaleng ki jaka pinyo sngew te kum ki kristan ki bengej omdei bantieng shania hublei ngej balarawan ujumai lada ublei hi umpat ibit ban shim yangi nasla perthei lada ujumai ukhnyo ujur kano kanoro nginom pat yap ublei hi un perlain te lada kanja ai kanja ngimla ban khang lait tang kabadwai karpat ha ublei dei tang mau ubadon kabor halor kamariang bat lada kamja ro wat krenben wat kentho wat ong krislam lero su ai ngo ya ublei bakam samjia tang kata labiang kan mau ujonaro dei ublei hi ubakren ha u ban penjot iya kari neniba namar ki pop ki jing palat jongki te kumta ki sem bat kino sesar bat upai ba baro ki biyo sngew ya kijing yalap ujona ba ublei un penjot iya kari neniba kumta bat beriu bat merat kilaya sya jengin kilaya duai kilaya kerpat ha ublei kilaya kala bemut kumta kapan long ya ublei ban sangeno ya kata kajing bitar jongu bat kamsyam laja kumba ujona uyalap habaki beriu ki kala bemut ublei ro ukala bemut na ki jing bitar te habadon bayalap ban sngew kumne kabadon kam yang I kalong tang ban husiar panam kan sting lada ja baki jumai penkloi kami syabar sajaka besngain tang katahi kumba ngejule kumbleshbon